bat berjumpa trong mensen Bakhuid kinan ringkat bati baro. Ringkat bati. Kahman para Tuhan Yesus Kristus akan step abang kemat kedua keempat berjumpa token naiti radehu naiti baro kikam kijam kibangi ngesale ngesasimti ha kinekesgi ai berbor berjumpa ai berjumpa Sngi berjumpa kada rangkat bati kan Kristian ini kan ai bor ini pengilabat indap ya ke kebangunan dan bad kebawan ra keburang berjumpa habang ituai kan yang amas Bakhuid ko hanmen ko para to kenyan Bakhuid kin pensubay lade in penbab naturai nan penta ki popisang nan penta ki lajelet kitab tiduna gejumi yakumta agajing susi bad gejing kloy berkelak bamur in pai shogli pa in penbab nan penta ki nebaro da ba ngishibenta agajing duai ba balang ayi na pla Our brave barbaro, tapi komen kepada bagi posibulnya dari mereka dari kiri dari kanan dari semua dari semua pelajaran dari semua pelajaran dari semua pelajaran nama kita nama Nabi Bakhuid kebaisa seperti yang kita tapi komen kepada bantuan mentajam Ublay badan barbaro Sngi dalam api kipop jungi punyalam ini syar becungem bom jungkut. Amen. Duai Koblei me uba da ke jungi e bakrhai jong me penroi ya ki pa ki bange hame topej da ke jingsbon ya ki bala jit jong me bad ya ki to ki bala penkha biang da ka sakramen baptisma to penkop da ke jingbom ya bala kerku
Đào trai chung yêu Jesus Christ u khôn chung me ubi mat bat sansha rengkat bat me ha ke chung ilong kawai jong man sim Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kai jing pule nakikam jong ki apostol. Kolong kabat sau di khot khatlai hadu arpui. Ha kito ki Sngi haba kinong sinsyar kitan men kisan bat ki start an. Kilayo I ya kejing silur jong Petrus bat Yohanes. Bat ba kilatip ba kilong ki beriu ki bomdon jingnang ji start. Bat kiriu padba. Kilalongo ngan. Bat kila itu bakine kila don lang bat ujisu. Nrei haba ki I yauta ubala penkot ubayeng lang bat ki. Kim shem don ban ong persya yaki. Henrei enda kila phami yaki na kadorbar kile sela persya paramaki ki ong. Nginle ayu yakine ki breu. Naba yakata kakampla kaba lale lengba jongki lapan pau habaro kinong Jerusalem. Bat ngimla banlen yakata. Nrei bahkan om priang syu hapdeng upaj ba tongniam maham yaki ba kimbit ban keren syu hano hakane kakerteng. Kumta kila khot biang yaki bat kila bidong ting ba kim dei ban keren ne ban hikai haka kerteng jong Jisu. Nrei Petrus bat Yohanes kila jubab yaki. Lada kalong kabadai hakmat jong ublei ban kamsya skor yapi ban ya ublei. Tu bishar himapi naba ngite ngimla klemda keren sepang kata kaba nglio I bat nglio sngo. Bat enda kila maham kam teng yaki kila pelaj no yaki kimyo lat ban pensitom yaki namar jong upaj ba naba kibriu baro kila yero ya ublei na kabanta kata kabalaja kaktin jong utrai kasam chispa khat pra ka number praspa khat sau in rai ka antifan kabalai. Ngu utrai bales bon ker hai jing I jong u klempun do ai ngu ya utrai bas pun baba jing I snei jong utrai kan ne junon do ki kun Israel ken ong menta jing I snei jong utrai kan ne junon ngu utrai bales bon ker hai jing I jong u klempun hiki kun u aron tu yai ben bena jing I snei jong utrai kan ne junom pi bating ya utrai pi ruperta jing I snei jong utrai kan ne junom ngu utrai bales bon ker hai jing I jong u klempun ngalakang ha utrai ha jing pisa ushashkor barula pelajangan ngam snauting na utrai udang batnya te ubril ulale ayu yanga ngu utrai bales bon ker hai jing I jong u klempun non ker shan de utrai u yang banya
kem ngar ki ben nong shun jonga la bangen ha utrai ban ha ugriu la shanya ha utrai ban ha kisim u utrai bales pun ke hai jing I jong Mawkhlam Alleluia, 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 Alleluia. Nada pilami pat lambat ukris, tuwat iki bahaneng, shaba ukris udan, usang hakakamon jongkpa. Alleluia, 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 Alleluia. Utrai undon ringard batpi. Kajing pule naka gospel Bakhuid katkum u Marcus. Habau Jisu lami pad dang step pengab akasngi nankong jonga Taïew. Ula pau nankong haka Maria Magdalena nakaba ula be henyungut kiksuid. Kala leid bad kala yatu hakido ke ba laju don lem badu kadba kidang yasing si bad yalam Henry habakila Yos new ba udang im bad bala yoi yau daka kim shem ngaid satya. Hadien kane ula pau ha kawei pat kadur ha arngut naki katba kidang yaleid sha nonkendong kine kilaleid fai bat yatu ha kiwei pat Henry kita kim shem la ngaid yaki. Kam hadin ula pau haki katwe ngut hi katba kidang yabam but ulama mai yaka jimbangait bal ka jinge donu jongi namarba kim shem langait yakido ki ba la yoyau hadien ba ulami pad bad ula ong haki keleid sha satla kaperte bato yalab yaka gospel haki jendau baro ka gospel jongutrai Kajiro imig grace. Ki apostol bat kisenran jong Jisu hadin bau Judas ula diu kidan hapdeng kajing sir kajing ma jong kajing im jong ki bat artat hadin kajing syayab jong Jisu halor gading pena kinang du jingkermen hadu kata bat hadin pat kajing mi pa jong Jisu ki apostol ki badan jingkermen hau Jisu ki apostol ki senran ki jong u ki badan kajing syania hakabor jong Jisu bon panlaj im ki kinang du jingkermen palat hadu kata hadu ba kidan apdeng jungki ki bakwa ban laj phaino sha ka jing im la jong kumu Petrus ngi i hadin ka jing mi pa jong Jisu wala da wala pau kato kanesin hanrei udu jingkermen hadu kata usngeu ba don jing man toy shu yu bandon ban long kum 1000 ran ne apostol jong Jisu den matakadaw urai kut banong bangan lej phai biang sha ka jing im la jong iyo iro kito gi arngot kisenran ki balai cha maus den amar ba ka jing do jing kermen jong ki ya ka e ga balajia hau Jisu den matakadaw ki rai kut halade bakiru ken lej phai no sha ka jing im barem jong ki kane kane ka jing jia ha ka jing im jong kisenran jong ki apostol bat baro kito ki bangai hau Jisu
sedang nado kajing sya di ne kajing sya shet kala jung Jisu dau Judas bad kajing yap rengkat kajing mi pat kajungu Henry Jisu ngiteba don kata kaman sem ban ino yala ki jong ki breu ki ba ula jit ya ki breu ki ba ula khot ban don kata kajing ej ban don kata kajing ej ban don kata kajing syania haki den mata kadau upau haman lakapor hadin ba umi pat na kajing yap nadu ka step sinengkong jong ka Taïew ter upau balesha u Jisu upau ha kisenran ki jungu baleu Jisu upau ha gitu barok ki bangejo yole sedon kadau ka ba ukwa ban pen yole sedon kadau ka ba mau kwa ban yathu yanga ba de phi ha kane kes ngiru kumju ngiru ha ka jingem ka junga ka jung phi ngido jing kermen ngiru ha ka jingem ka junga ka jung phi ngi duna ka jinge hateng ngi don kata ka jing ting ka jing seir ka jing ma ha ka jing em ka junga ka jung phi na ka banta ka jinget ka jungi Henry Jisu wala da kataru unom ino yang abade phi unom lendet yang abade phi ngidon hapadeng ka jing ma ka jing seir jong ka jing em ngidon hapadeng jong ka jing sha ban ben ka jing sha lekho ka jing sha kan ta jola se Henry ngidai ban kan mau u Jisu unom ino yang abade phi kumba umino ya kisenran ka jing u ya gitu ki apostol bad ya gitu ki bangeje u unomino yaki uklemino yaki yang abade phi uklempem unomino dalelei kumbau pau ha gitu gisenran gijungu klempep uyai pau hanga abade phi lengba ki kamphala baper ke baule hadu kine kisngi upau ha kisenran gijungu ban pan scam bau Jisu udon rengkat bad ki apostol gijungu bad kisenran gijungu bad kito baro ki bangej ki basania hau den mata kada upau hagito kikentai arngut nangta upau haka Maria Magdalena upau ha gitu ki arngut kisenran ki balecha Emmaus upan pau iladi hakmat ki khatwengut ki apostol uang ka jingsu kapi balai namar bau kwa ban pensisha bau Jisu udang im rengkat badki udang yaj rengkat badki ukwa ban penpau bau bangala jit ya pi pidai ki breu junga ngan nomino ya pi kanai kadai kadau ka ba u Jisu upau hagi senran ge jungu bat ka kata ka jingkwa ga jungu ka ba upen pau haki balai bau Jisu kwa ban yathu ya ki senran ge jungu banga don hasanda jung pi nga ya rengkat bat pi nga nomino ya pi tang ka wei kadau ba ukwa yaki ban lej setelah kepertai ban penpriang ya ke kubor ke babha syaki jaj ban rubaro kanai kadai ka lain ke bakado ke bang yos ngeu na ke gospel bamenta ke sngi ki lej setelah kepertai penpriang samlem ya kata kubor ke babha syaki jaj ban rubaro tang na kanai ka dau ke ba u Jisu kwa ban penpau ba u ino ya ki senran ke jungu u dalelei ino yang abade phi dei kane kadak bau Jisu pau ki senran ke jungu hanga phi kane kesngi ba mangama phi nginyo kata kabor ban lecha setel keperthei namar ba udon hasanda jungi habang ite bau Jisu udon hasanda jungi ke ba khanglat yang abade phi ko hanmen ko para ban yeng ban kren sepang Jisu kat jaka ke bangidan ke ba khanglat yang abade phi ban ong bau Jisu dang im ha kane ke pertai hadu kine kisngi haba mu don hasenda jenga bajungpi om don bor ha kane ke pertai ko hanmen ko para bala ban khanglat yang abade pi ban yeng ban penbena yang gospel ke jong utrai lada mangi ngi yo isisha lada manga ma pi ngi yo machisha bau Jisu ushayap umipat badu im hasenda jungi kanai kadai ke jingkhor ke jung Jisu yang abade pi ko hanmen ko para kanai kadai ke jing ka ta ke jingngai Kristan ke jungi kanai kadai ka ta ke jinglong Kristan ke junga ke jung pi iwei pai wei om dai bangalong Kristan bangayo banga khmilenti ya kata ke jing imbom jukut marwei hoaj kata ke dai shibenta hanrei kata ke jing Kristan ke jing Kristan ke jinglong Kristan ke junga ke jung pi kam dai tang kata ke wei ke thong hanrei ke bau Jisu ong ha gospel me mata ke ngi kadai khilech setelah ke perthei ya thulam penbenalam samlam ka khubor ke babha syaki jaj penrubaro
Den matagadaw hagan ka sngi ko hanmen ko para token ngin duwai. Token ngin kerpadio try ba unai boring yun kursyaning bangin ang la susu ban yo mat ya kata ka jing don jung jisu hasanda jungi. Bau don haka jing im ka junga ka jung pi. Bau yaj rengkat ban ngabat pi kat bangin ang panpriang nengi samlem ya kana ka kubor ka babha ka jungu haki jaj pen baro. And yo Jesus Christ. Trong ngin yang ngin plai la ka jong ka jing ngai nga ngai hau blai pa badan bor baro unong thau ka beneng bat ka khandeu bat hau Jesus Christ kun ba maroi jungu utrai jungi yau bala pon nau man sem Bakhuid yau bala kha na kamaria the sati bal shala bein hapo Pontius Pilatus la sanar pnayu la yap bala trebu la yar shik bayap ha kasngi ka balai la mai pat ni ka bayap ula kiu sabneng kusong sukaman ublay kupa badan borbaro nang tra wan pat ban bishar gibi imbit kibayap ngangait hauman sim Bakhuid ha kabalang Catholic Bakhuid ha kajing selok kerukhuid ha kajing mabi kipop ha kajing mi pat kado bad ha kajing imbam jukut. Amen. Kanamba lais pa nyo pusaw. Hakapliang lembadul kuyala donut ngawan terwa kajingin jong makan long kajong memi ujong na kum shijau hakakuri trailem bani tushangan sa Yasno lang haka jingkria Aingin im na marjong mi baro Shisngi man laka sngi Bonday shu mangi ba im Day mami ba im hangi Toduai ko para baka jeng kenya jenga ba jeng pi kan long ba pedang huna khamadu blai kupa badan bor baro to try yani ti jong pi na gebenta ke jeng rabat berom kerteng jengu kajeng toy ni ba balang Bakhuid jeng ubang baro kawai to ai ngi kerpar ko try bangin shem jeng kemen barabor ha kine gijing maya Paskha khnang ba kajing pantamai ka ba yai trei kam hangi kan long ka daw jong ka jikamen baklem kut jongi daw Chris utrai jongi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi token tu wialaki danut tongin ang utrai ublay jongi dasisha ka long basong hok bat ka badai ka deiti jongi bat ka jingpan em yangi haman lakapor ban yaro ime ko konrad hanrei kamtam ha kine kisngi ngiyaro pandan boram susu yame naba yaw Chris kunlang berat Paskha jungi laknya namahar mauken ulang kunlang berat basisha ubakidno yakipop kapratei uba kabayap upendu yakajingyap jungi badak mipat upenyob yang yakajing em jungi namahar kata haba ladap miar dakajing kemen Paskha kaperthei baro kawai karisa daga jingi ro yame kabor beneng ru bad ki kan honangel ki ruai lang ya jing ruai jong kaborom jong me ki yapan bana klem sange Bakhuid utrai Bakhuid ublai ki pat neng bat pertei ki dam da kaborom jong me Ruayo sana shadrong, ruayo sana klemkut, ruayo sana yublay junong.
Neng bat percaya kidam dakaburam jome Ruayo sana shadrom Ruayo sana kemkut Ruayo sana yumlei Da shisha malong bukhoj ko try ka thame jong ka jing khoj baro Namar ka cha ngi kirpat yame to pan khoj pan kantang ya kine ki jing terwa jungi dag bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jung utrai jungi uji sukres hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ye jing sha shutom ula shim yukpu Badagbaingu yame ula kedia yu badal ai halagi sunran ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakaba NIT na gabanta jongpi hakaju korkam Endalalaya bam ula shim yakukuri badagbaingu biang yame ula ai halagi sunran ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jonga jutang batmai badbom jukut iya keba enpanme na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta kejingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing eight. Kata sim Bangi bam yune ukpu. Bangi dinya kane kakuri. Ibeng na kajing yap jong me ko try. Adhadu me. Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yuk pu jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidem namar melenyew yangi babet ban yang akma jung me bad ban shakri yame da kabas ngret ngi kerpat yame bangi ki bayo benta hakamet bad kasna mukres ngi long ki ba lapan itali ka we daw man sem bakhod token mau Token mau katra ya kabalang jongme kabalang friang hastra kepertai betul penjina ya ka jingit ringal bet u Francis upa Bakhuid jongi u Wilbert Mawen u Bishop jongi bet baro kilingdo token mau lemru haki hitmen kipara shenrang bakindei kibala yotia dakabakermen ya ka jimi pad bet ya baro kibala klad no haka jingis me jongme तो प्रियांग याकी शाखा जिंग शाखा कमत जंग में तो इसने यांगी बारो नी कृपा दिया में बारिंगाट मत का मरिया तो सोटी बाखुइद कंगमी जंग ब्लेई उ जोसेफ बाखुइद उकरिन जंगा कि एपोस्टोल बाखुइद बद बरो की रिंग हुइद कि बाला पेंग्सने बा यमे पतंग ला पतंग इन लोंग की बबिबान या बिंदालम हा का जिंगिम बमजुकुट बद मागिन यरो बद पंदोन बरोम यामे दाव खुन जंग में उ जीसस क्रिस्ट Da'u lembadu badha'u kan long hame bleik pa badan bor ha gijing yalong kawe jongmen sem bakhoj baro kaborom bad gijing yaro junom la junom amen kumbelah kum yang ngi daunong penem bad kumbel hikai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa jungi ba hapneng kalong ka bakhoj ka kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme hak khindeu kumba hapneng pa yangi menta ka jingbam jungi ba hala ka sngi batama yangi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ke bales new yangi dwad yalam yangi sha ka jingpan shoy kan roi tapan la yangi na ka bas new
to pen la ye ngi karpat ko try na ke jing snu baro ha ke jing sbon jung me to a jing suk jing san ye ki sngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isne jung me ngin la barabor na ka pop ba ngin yo jing ya da na ke jing janjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ke jing kerman Bakhuid bat ke jing wan pa jong nong panem jungi u Jesus Christ Namar ke jung me kalom kahima jung me kabor bat kaburam junom la junom God rai Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai ye phi ka jing suk junga ngai ye phi wat pe ye ki pop jungi han ro ye ke junge jong kabalang jung me bada ka jing sbun jung me ta ya ka ye ka jing suk bat ka jing tali ka wei kat kum kamon jung me ma me ubi mat basan shar junom la junom Amen. ka jing suk utrai kanan barabor rangkat bat phi Ringkat bat piu. ong ini terwa ya ka da ka jing suk iwe highway pat jing suk bat phi Ku kun lang ron. Me ba ba ke no ki pop ka prate tu Sel sen ne yang yi Ko kun lang bro Me ba ke no ki pop ka prate Sel sen ne yang yi Ko kun lang bro Me ba ke no ki pop ka prate Do I jing suk yang yi Hak mi kun lang bro jong blay Hak mi ubakit no ki pop jong ka prate Sukito ya ki balakot Sha ka jing khawai jong ukun lang bro Ko kan rat ngam shong hok me man rong apo ka yeng ka chunga kan rei chu ong tang dextin ka man sem chunga kan sakhya hi ka mat bat ka snam Chris kan ri bat ken lamingi sha ka chung em bom jukut amen Kadamba arspa arpuar. Arspa arpuar. Mi pendapen yang atrai. Daga jing jing spun ba jing isne. Ngam tuan shu. Nikwa jing bi. Ya jing da ngam na po mau sian mi pendap shon ya ka kuri jonga mi pendap shon ya ka kuri jonga ya ungan bu
Aroshi lente Jing im jonga Ngansa im la danga le kumta Me benda pen biang yang atrai Daka jing Good Jisu be Shisha Haganaka steps such as sin May one ban pendapan biang Yakajing don kam jungi iwe pa iwe Karpange Yakajing don kam jong kaman sim gajungi Kajing don kam jong kajing kristan gajungi Dak mame wan ay boringi Dak mame wan ban krisyaningi Dak mame rung Dalaka jong kamet kasnam gajungi Ha ngi iwe pa iwe Yang ba kene kay kores Jisu Nisnyo ban IT la de hami Haba me don rengkat ban ngi ko try Haba me wan syong rengkat ban ngi Ngiyo kabor kasor ban le persya Ya kajing sniu ki bang iyo mat ha kajing im kajing Ko Jisu bi yang yawan rak mat jung me Baro ki bro ki bapang bersitam Badan hospital Badan haying Bat kunjuru Ki balado jing kermen Na kajing sumar jung ki Na kita kajing pang bapher Kener gikti jume ko tra Jisu ai ki kajing koi kajing khia ko bapura akalang kemer bat kamen sim Iwan rak mat jume baro kito ki bro ki dan kam kajing duai kajingi Jisu krisyangi Jisu ai boringi bangilaban im ya kajing im kristan ke basisha kajingi bangilaban penpriang ya ke gospel kajing me syasatla ke perthei ha kajaj ban riu baro Tong ini aduai Tope daga jingsbon yau pan jong me kotrai ngi kerpat Bad to ai ba kitu ya kiba melamon ban penthamai da ki jingmaya bom chukut kinyo ya ke jingmi pad sha ke jing bom yapshu jong kado balamang na gabanta keburam Dau Chris utrai jungi Amen Utrai don rengkat bat pi Ringkat bat pi Ubelai badan baro unkur koi pi Ukpa badukun badaman sem Bakhuid Amen Tolai suk bat syukuri utrai Dagajing embabha jung pi Alleluia Alleluia Ngi sungong wo ya ublay Haleluya Haleluya Kadambar Kendai punyaw Kendai punyaw Haleluya Haleluya Ya ro ya utrai Haleluya ya ro ya utrai Haleluya Haleluya ya ro ya utrai Haleluya ya ro ya utrai Jesus Christe utrai jongi Haleluya ya roya utrai Jesus Christe utrai jongi Haleluya ya roya utrai Haleluya Haleluya ya roya utrai Haleluya ya roya Haleluya, Haleluya, ya roya utrai. Haleluya, ya roya utrai. Kabram hak pabra kum rau mensim Bakhuid. Baglalong nangkong cipta pura jinam la jinam amen. Any roy utrai Jesus Christ. Junam la junam.